Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai pi baro gini gilong ki kubur bentaras ni. Ka Meghalaya Entrepreneur Society for Community Market kadai kenhun penong yo na kabenta ki samla trai muluk banyak em hala gijong ki jing trai berkakam kebami na kajala lajong. Ka Meghalaya Entrepreneur Society for Community Market kadai ka yo belawan ra ka jingyan dei jingyan jan ya ki samla trai kam lajong hakikam khayi bat ki kam su khamtan na kasnong lajong bat ki badon kasap banle ha ka ban penyat yo ya ki mar ki mata. Kendiat kini kayo kadai nak banta ki beriu sengkam mat bedehi ya ki mar ki mata kadai baseng hau brai no pra jong stem arja apulai. Kinong seng ya kadai kayo kadai uba arban kraw ku par karnari kum u presiden ke kong ani nong kraw kum ka sekretari ke samla Risa Monica Kharmuti Media Cell bat Geraldine Ai Lamare samla Felicia Kharchandi treasurer bat u Dr. David A Kharchandi u advisor Meghalaya Entrepreneur Society for Community Market. Kati kakanuhuan ka pelong yo kala un pelong yo ha kasien ka baningkong kala plirenti ya kisam latri kam lejong patwat kam ban pelong yo hanong ba shulong manta kata yo kala dep ban pelong ha all sen ha babun ni kisam la ba kipai ba nong shong shnong jong ka shulong kilawan ban pelong yo kum ka jing pli jingkhang ban penyat yo ya kimar ki mata to khendiat nginya sngap ya ka jingi kundu bat ulat pathai khubor you hindi kala bon judge but bon form sa kamida bingila ban sapyang ya kanya khubor bat kanya ka jingmut ka jangi baki ngila ban krishan iway hon bat habang ngila de ban ban organize ya kanya ka sel nga realize kaway kalong ba ngi le kat bala ban promote ikanya ka tradition ka jangi ka culture bat ka tradition ka balong very diverse te kalong ba nado pinang nado karyam ka phong ne nado ka bam ka di nado ka jingtap jingput nadong hadong kat bangila nado ki kisnong nang kendong ne hason ne bat keleng ki siat ngila ban kring te nganget bangi kumni khasi ngi bon ha kasap ka phong te ladang langi la don lupa kan ka platform ngila ban wan ban ya rap ikini ki brio bakin wan ban join bat ngi bangila ban display bat ngila ban kumbang ong mane ban spread the word lingba kini ki social media lingba kini ki media te of course ngi beling imla ban kring ka tourism because ngi kum ki tang ban kenya tang kum ki khasi ru ngi bon bha kini ki tribe sebetulnya ki sub tribe sapok ki khasi ngila ban wan ra ki hang ne te ngi join lang bat kini ki we ki tribe ki garo ki mizo borok radong hadong badan hani hanot is eventually ngila ban kring ya ka tourism because as it is kum hakani ka region ngila long diverse chaba palat te ka tourism kam kanum lam bangin ban kring ya ki ka in fact kan long kum ka attraction one of the main attraction jang kani ka initiative ka jangi oi fi ba ngila ikra bangi buan ba ki sap bat ki phong hang ni em lait na karyam na ka bam ka di ngi don ru ki jingput jingtam na boro keleng saudang na boro ki tribe te as it is ru kum ngila ban provide ka kenja platform even ni kini ki artist ki ba ka ba wan menta ka jingmut jing berkat janga kalong ki artist jung ki ni ki em Meghalaya grassroots ya te ka tur ngila ban ai ka platform ki namar already hang tu ngi ki buan ba kini ki budding artist ki bangpat ki badang long fresh in the field ki la don lupa kan di platform tinggi ngi in fact ngi invite iki bikin one ban pendan kami kan di platform bat ban pen i kata ka display ka sap ka talent ka jongki nado ka musical instruments hado kini ki jing kan ka sap ka jongki ban tho jing rai bat ban thau jing rai do ki sur ki bat life hujat bat kamlong lu tang ni ki jing rai pareng ne khasi kalong no hado kini ki traditional jing rai bat ki traditional ki jing tam jing put ro nginya persang hiban pai menta namar ba hakini ki events bengidan menta ki bon ha ki response kini kena school ki kena college ki bawan ba ki bon ha kini kin ong ki attraction ko ong mene nado karyam ka bam ka di hado menta lagi la include siki artist yes of course ngila ban attract ki very easily namar ba nga aingo ublai ba ai kamen kai ba kya bangila ban ya donlang ne ban long kini ka fair but ne ngilong ye one komka society but hani society ngi don ki members but pi ne mta dan ngi pi dan ikong ibalde yak media nantai kong ani ide general secretary
Dr. David badai advisor jongi kong Risa badai na media bat nga badi president ngila kumba pila ong bahwa last time ba P1 ban le interview PE nga chuya kran phang kumno nya kinti ki entrepreneur jongi ha ka dor ka babyang khnang ba kim sha khnyon than ha ki we pat hot PE ba buôn ki we ki bayale kene ki ba ai platform hi ki we ki entrepreneurs henry let's say ki dan pat ki ba ki entrepreneur bi kwa ban chimenta kim kot buôn ma ban siu kata ka by store ne ke ni pat kum ka society ha ka jing ya yamel jumot lang kum ne ha tu ka sngi hi ba ngi yong ba baleng im ya dan na society ba ngi kenti we pat ha ka dor ka babyang ha ka dor ka baret but let's say rule ada ngi yo ka sponsor na ka government na kino inum shim by store hero nama ngi ile ban yarap bat kenti para jongi ki bayang alo jong ki jan ka katang jong ni kan hon ka ka Meghalaya Entrepreneur Society for Community Market pa kini la form lang da kini ki members ki bade ki entrepreneurs ki ba yang la jong ki jat hi ta ki ngi ya mel jungmot bat ngi so ya hab kita ka jungmot ba balai ngi ya don da ka kun hon ka ba la ban yarap ki weiru ha ka dok ho byang ta harin ka jing mel jungmot ngi la ya hab bat ngi la kun do lang ha ka apply torik u me hapo kasi national board hon ngi la long meeting but hang to ken ngi la ya wat jingmot ngi la le ka ya podcast bat ngi la sham bat ngi nong oh ka de ka badai bat ngi la bu ka objective lu jongi ka jing thmu ka jongi ka long ba ngi ya rap ya ki entrepreneurs baro hakani ka jela kam phela da phi dei na ka we ki jaj ban rero inde ki bala he la san ne ki badi hanang ni na po ka jela Meghalaya jongi takadang nila kitang Meghalaya entrepreneurs but ka baat ka long ba ngin ya rap da ka jing hakani ka society jongi namang ile it's not for profit ada in case ada ngi yo ka profit ya ana pachaki kini ki charity ne ki bodong kam kum ki khon sweat ne kitu ki ba ki yeng basai kini kita mun ba pet show dan ne kum ki ja kini ki natural calamity mo kum ki yong ki basyarat ngi kloy ban yarap ken takado ka jing yo ka jongi ti fi we den dong khai berkat wa kam chempang mo alor kene ka lat ai kam ai jam ka lat ka yo ka hat berplay ya nak semla ji badan jong kisap kalen jong ta na ka ji so tu tu pi guna pi kene ka yo Hakaparing kong ngai kublay phi ba phi wan hang ni ban kum ka platform bangin send ka message across shaki pajba baki nong shong jong ka jala Meghalaya hi brokaway kane kade kam ka kanja appeal namar hakini ki lightly kisngi bangi don ni kane ka fair hang ni po all sins na do ka san ka hendrio bat matasngi ka bakot ka new tarik ngilai i ba kale ka source jong ka ba ai jinkermen yaki babon ba kini ki yang entrepreneurs ki badon haka state of Meghalaya jongi tingilai i ba bon naki ki digi bashude online bet hendrangi don kam ya kata ka physical store hendrai haki jing ka bamla ayo ka dukan lane bamkot bor ban